Ong kba ki nong. Hello guys. You are selected. Rubber Nongthong. Mo. Thar ke nang yung. Rubber thong nong. Sigam jes thong kba mo. To liang. Sigam ni ke. Ki sibui di phut ki ne. Yu kte ba nok sak sak ne. Ba kam tar kuam. Oh, kata rap. Sudah thong lut. Hello guys, pat kang itu dep ini, lekha mat kan wan deli dep ini. Rabon ni se. Rabon ni no, hali he ban. Rabon ni se. Sai step dep mo. Sait kti le yo phi nong. Sikte be. Thyrliang. Dep phul phul na ho. Pok nam le. Kate ong la chymtang la piang khwai, he mit yo khwai mit eh. Hadi dam treng. Khwai.